Wat hadin bawa MLA ka Hill State People Democratic Party ka bawa job ko MLA House nam ajar pra bat ubala pet no sa ka National People Party na kaliang jong kertong ka HSPDP na Soyong constituency ulapan pau ba kamdon jing e nakabanta ka party bakan yo bat biang sa sisian ya ka ka constituency habai kermat kilat patai kubor ba sandor ndathiang ubadeu kertong ka Hill State People Democratic Party ulai thu bolai trelang bot ba samlen malngyang hakini kisnem kibara lej bat ka jinglej ka jong u chaka NPP kamdei satia boyo banyalam lod ipai ba nang kersian ka party henry tangkat tu ka ningut e habakali halo ka jingetre lang ka HSPDP hapo ka sarkar MDA uba sandondor ulai thu ba kani omla banlai namar banadu ki por pamensua la jusaki ya ka sarkar sanrop menta bun snem bat kamsyam ladon batang kawai ka party kayo ban senchar marwai ka jella hi ka dei ka jing sisa ka ta ba arajar khat pra ngia don lang hajing sisa ngang la don la slem ba kam shuai ba samlen ru nadu ka por bang puli nadu na ka party HSPDP ban ngalong kum student leader hagi ki por hadu ki university levels ru ngidangya train kadang kat bat ka puli bat ka trekam party te kadon bat kata ka jing let's say ka jing bomhun ka jong iban ne aka party lai khun na ka NPP te hagabai ni bat kata te kan kata sibun iken namar ba ka NPP hang te kampat don ya kata ka vote bank kampat don ye ki nong treiru hagi por ki bladep te lada ka NPP kan yo vote ka yo by no HSPDP ki supan kala by yo HSPDP show NPP te mangi bat de ngila penjang yu kertong ngalong kertong nang tai ngidon ka vote bank ka ba klan bang tai namar ba pintip ba Soyong constituency haki elections ki badep nadu 72 ter hadu 2018 ka party ka jongil rang bakla kala job palat south term kala job nang tai te ka vote bangi klan ba bat kum bolong menta ka don kata ka anti NPP wave ang te po Soyong kum ba pitip ha ka east khasil ka jongi ka west khasil bat ka khasil si baro ka anti wave ka jurba te kat no tam ne kham kat pang po Soyong constituency ba ka NPP kampat don ye ka base bat ki nong Soyong hi hadu menta Kimpat pediang ya kan National People's Party. Crowds doesn't kita ki jingbon ki jong ki beriu kebri ki votes ki ban tap ipi. Ban pan he ya kayo ka hat kamut begitu baru kin tap ya ka vote na ka banta jong pi. How ai ka de ga jik shisha hadien bai lalet sya ka weipat ka party da kata ka de ka bala dep bala jam kwa ban kan i kata ngim dam kwa ban concentrate ru ya kata ka jing temu jong ki wei ba ki ya bon beriu ni kin I'm not concerned about that. Kum ukertong he ni perkhat ba ya kali tila jong da komno ban ritin bag ya kali gasit bat sakawai ru hi tang ba ki khamya don khambun brew let's say kamut ba baro ki ne tap pi hakalas minute mano bala ban tip akin kalaru namar ka jing tap vote kadai para marwai omdan bai i omdan ba tip te ngangai scam ba kata ka silent voters ka vote bank ka ba shirkhai ba angtai kanlong ka deciding factor ka ban penjob yonu nu kurtong hakani election ki mat ba pira so put ba hawe de ko ni ka election hi kata ka kalong very much interesting ba ya kata ka jingli ka jong phi namar ba kuma phi i po Soyong constituency ka jongi ki candidates ni ki kertong ki be khon ji election Kim Jukren issue Kim Jukren ji kita ki mat kai ka baki kin le andaki lalong kum kita ki nomi khmat ki jongki nakaleng jonga ukurtong ngam kwa ba kata ka nia election kalong tang ban penbit Januari no lane ban penyedat ban penyesrut lane ban kren di kiwi kentin ki ban penrem ki wei ban kesan pat ki wei lane ban kentho personally bau tau kertong ulong kumta em ka jingi kun election ka jonga ka de halor ka nongrem kumbang le kren haki por ki badep bat hadu ka por clip matro ka nongrem ka jonga kalong halor lightly ki pi to promote, to protect and to preserve. Ban promote, ban kentiu ya ka Soyong constituency ke jongi. Kentiu leng ba kayo kam kayo jam, kayo kakot la kalong ha rep akaryang bar kiwi ki ban la ban ra ya kata ka jing kentiu. Ya kayo kakot jong kinok song ki jongi. But way upi ban promote au ban preserve. Ban preserve ban penne ban pensa ya ka riti ya ka dustur jongi kwasi bat kata kalong bangan wanra deki bills bat ki an tang nakamenta kata ka Soyong constituency Henry kum ka jai bandriu idon kam ki legislations ki ban pen scam shushu ya ka jinglong try ka jongi kum ki nongshong snong bat kum ukasi
but day halor gini ki nong rim ki bangla ya chakman perupaj ba abau la yo sngau kalau ke ke bas ngau tonat bagi response bah ban ngayo bah ka jikersian ni ki khon samla nomor ba ki khon samla ki khon samla ki blanang ki blastan tang ba kim yo kam nakaliang jonga kumu kertong ngam kular ringa persyang banila kala khat yai ban kintiu ki hak ban yo kam yo jam hoi le se ka than ban yo kam sarkar hang ni ki Singapore nomor ba ki dan ki jirwet ki jarwat hang ni hang tai hanai ban ailat ru ki ban sengkam sengjam lojong haki taki benta ke bangi khot entrepreneurial spirit ke bangi ailat ki ban sengkam sengjam khrang ban yo ban kentiu ban jeng halaki jong ki kejat dikata ka mat ke banga ngaju kren bat ngaju kren ru hadu menta bat ke banga kham sanut bat ke banga ngakwa bah ban pensyai si pai nong song snong kolong ba ngi kwa baka soyong constituency haki sngi haki por ki belet no kalau ke ke bas ilaran ki we ki constituency kila nang kiu ki we ki constituency kita ki infrastructure kila bon karba apa soyong constituency ki jongi kanang sa kumju dei halor kata kanong rim ba kumukun samla ubla biang haga kerdan puli bani sait nak kamta chongpi ngakwa baki khon hep ki barit ki jongi kinyo iki school ki babha ngin sedang naslem but ban le ya katangi don kami school ki babha wanra iki projects ki bapher nak kamta ban kentiu iki school ki jongi baladangi ngimpat don iki school ki babha kalawe jong ka soyong constituency ka than ban kren ya kata ka jingshai nama ladang ngimpat nang ban pha le school yu khana ladang ngimpat pensilur ban pha le school yu khana kalawe jong ka soyong constituency kadang than bangin poi sekita ki maumer kumbalong lem ki we ki constituency te dei halor kata kanong rim ki roads connectivity ban pensuk ya kalet kawan jong ki nong song snong ki jongi nang ta kanika ka education kumbang kren epi bat kham kerpang ka we ka banga nga kwa bha ban kentiu ki briu ki jongi kadei halor karep kriang kadei butlom jong katika than kadong ka jongi nomor baro ki briu hangte uwei la dangam bakla jong ki wei pi wi longin ki im hakrep karyang kidan ki bapa skoli ki khon nak babasa dak bayo nak kamrep kamriang tingi i bahagi ni ki sngi ki por bar ki system ki lodap ki nong rep ki jongi ki trai sitom baro system napoi hayo do syaknyot ki nong mikmat ki jongi kata kim jukren nganlong utau nong yekren unong ya sa ban wan ra ru ya ka system kumbangi layo sngo mata kadon kata agriculture policy ke baka sarkar kamut ban wan ra hak bede ban pensuk baki nom khnyotan kita ki dealer bat ki middleman ang te po yodo ngin wan ra shishu e ka ba khamba ne ko ba khamba tam khnang baki nongrep ki jongi kom baki la trai sitom ka bai nong ru kinyo kataken ngala ong yeki ban ngala kular ru akipor ki ba dep khamtam ban li ban campaign ki wipat ki jaka jong ki wipat constituencies aju ong baka job reservation policy ke ka mat ka ba khmat e ka bangi de ban yakren namar baka ni ka kta ya ka kpo abi kakpa kakta ya ka yo ya ka kot kakta ya ka kpo kakta ya ka longdin ka mandin ka jong hiru tilada ngin shu job election da ka ba shu ya pinyadat pinyashrut ya job election da ka ban shu ya pen paria kata ka political appeasement le sila ban ong yano reno pen kesan handai penrem yano reno kata taginam position no dei na kata ka daw reservation policy needs to be reviewed but ladang impat review ya kane kalawai jong ki khon samla ki bawat kam yo jam kan than bakin yo namar bangi lekum ka party nado mensua ka badang don ulit founding president jongi ma i hoping so ling do bar ki nongela mag do por ki lai i ba ban suk ka sanchar ka khadar ban biang ban bit kum ka jaban reu ka jongi ngidon kam ya khasi janta state phi ka reservation policy ka ditang 40% yo khasi ka khasi janta state kan ai 100% ya phi ka khasi janta state kan ai 100% ya phi dai nak kata kadang nga kula rakani ko por baki khonsam lagi jongi kata ka khasi janta state ka than yo lase ka jangai than banyak keren ya kata hanrei the need of the hour is ban review ya kani ka job reservation policy khanang ba kan sange no kani ka jing trikam jong roster ba khanang begini ki khonsam lagi jongi ki be thep kam kinyo ka bah kumba dei hok kat kum ka reservation policy tidak kini kita kilat lendi opinion sekolah tak kamtam bapidon lang sarkar tang armut kia mani pidan pi kata ka dikajing kali ka bas ngotanat bah nomor ba hoy don kam banle da kalenti ka badai don kam banikren yang dorbar ka don ru ka jing ekren lengba ki katukat ni ki political party
ka political party mo ka bakwa ya ka session hapo ying dorbar ngaru nga try nga sngo kadon ka ba kalong ka jing don kam jo kapor bangin le kita ke badon kam banyak kren banyak tai hapo ying dorbar ban baka ka jing kwa jong pajba ubabon balang ladang impen sngo po ying dorbar ngin pen sngo hangno lait no lada ngimla shu kadon ka jing khangla ka jing penwet ying dorbar ban kren temban se habya da kamas movement shu pajba phi ki nong so yong ke ba ki jong e ki beri ki start bah ko kadai ko baong mo phi ba ki don kita ki campaigners mo start campaigners na ki we ki political party ki bukan ban kular ya kita ki bangimla ban pediang ban mudur hani ki nong so yong ki jong e ki start kim ngap ba kita ki jing kular ki jong ki kan pelong ki ban tabut lani ban kersan ya ki hani ki pet yo nong yalam uba kila ban shania nama UX MLA la ai sansnem lalong minister jong katnat PHE SED Arsnam Steng lai i hadin kato ule akamnu scam em ya kanong rim ka jong scam nang tangi iru ya performance ka jong hapo yeng dorbar assembly imji bakin kren ya kata ka issue ka bede bar kinong soyong ki jong imji ya kata kinong soyong menta kila stan bat kani ka ki khon samla ki jong ki kwa baki breu ki ban mi khmat na ka bata jong ki kinlong ki balai ban kren hayeng dorbar tawan bat kata ka jing kular ka jong ki manang kular kata ka ya la kata ka jong ka perthei hanrei ngi kren be ya ki jing don kam jong ka por jong ka jing kular ka por jong ka jing ben ka jing kho ka por ka jing ya pen bit ya kini ya katai daki sbai daki ksiar ka tu kari bandu no ngidei ban kren ya ki jing dawa ki school ki surok ka umbam umdi ban kentiu ya ka yok ka kot kata ka dei ka bangang athrang ba ka jing khon election kalong bet ba ban syakri upaj ba banyak hak lenti ban penkelai ke iki kan ke sistem ke bala bon ke jerwet ke jerwan ka bon jing bom khoi ka thungkam ka thungjam ke jing sam scheme sigi paj ba tang bari kinong kersian ban ai handai ki baduk ki barang li bapli ki bari hok kimyo nang ta ban hikairu iki priu ki jongi ba ka jing jit ya kinong mikmat ka de ban jit da ka bangin kelathia keladem kalong bangin jit da ka bangin perkhat na ka menta ki longdin ki mandin ka jongi om ban shu ong ba mano wan IP saban jit yuta lani mano ba o don bayab bri ong ta bas ngolem bas sulit ban tabut kata kam de ladang ngidang persyang da kita ki la bar ki buj ban job election kum ka soyong constituency kanam penmi nong yalam lanu